Ka jingmih khubor ba ki don bun ngut ki briew kiba sahkut ha ki krem dewïong ha ki bynta jong ka Sutnga, East Jaintia Hills, kum la kam na ki bor pynlut jong ka synshar, ka la pynlong ïa u Myntri ka tnat kam pohïing ka jylla, Bah Lahkmen Rymbui, ban pyntip ba na ka liang ki bor pulit, mado ki la hiar ki jaka ba ki suba. Hynrei tad haduh mynta ym pat la satia ban tip la ka dei ne em jingshisha namar kata ka jaka sha leh um. Shuh shuh u la ong ruh ba u trai jong kata ka par u ïoh covid, kumta kin ym pat la satia ban tohkit ban tip la ki don ne em ki briew ba tei shisha ha kata ka par, bad la ki don katno ngut ki don. U SP jong ka Silchar mynnin u phah jingtip sha u SP jong ka East Jaintia ba hana ba ki don ki nongbylla kiba shah tep hapoh ki par. Te mynnin hi ki pulit na ka East Jaintia ki la leit wad jingtip. Te ki la leit wad ïa ka jingtip. Te ynda poi, hynrei mar ba jur slap kim lah ban poi shata. Te mynne mynstep ki la leit bad ki la peit ïa kita ki suspect kaba ki suba ba ka dei hangta. Kata ka dei ka krem, ka dei ka abandoned mine, ka dei ka krem kaba ki khlem tih dewïong shuh. Te imat ba lada don shisha kita ki briew kiba tih hangta, ka mut ki mut ban leit pynkhuid ban sdang biang. Te hynrei haduh mynta namar ba ngim lah ban tip mar u trai jong kata ka par mynshuwa, ki pulit ki la rah ïa u ban tohkit. Hynrei la rah namar ka kum ka protocol hap ban test covid, ynda ki la test ïa u pat ki shem ba u don covid positive. Te mynta u don hapoh isolation center ban tohkit, ym pat lah ban tohkit ïa u. Kaba ar, ïa u sordar ba pyntrei ïa kita ki jaka, kiba suba pyntrei ïa kita ki jaka, kita u long absconding, kim lap ïa u, ki pulit ki la wad ha ka ïing sah ïa u, kim ïoh, bad ki la mynta ki dang threat ïa u ba kin ïoh ki jingtip ba ki don shisha ne em kita ki briew ki dang don hapoh krem, lada ki don katno ngut ki don, bad kaei ka kyrteng ka jong ki. Te haduh mynta ka long ba ki jingtip, mar ym pat ïoh kem ïa uta u sordar, ngim pat lah ban tip namar ba ïa kata ka krem kaba don ruh ka long ka dap um. Hynrei kumba ong mynne, uta u trai jong ka par uba trei mynshuwa ka long mynta u long positive, don hapoh isolation ward, center hapoh Khliehriat. Katba ïa uta u sordar pat ngim pat lah ïoh ban kem. Ynda la ïoh kem ïa uta u kren, ban ïoh kem ïa uta u sordar, ngin ïoh ïa ka jingtip kaba bniah don shisha ne balei ka long kumta, ha kano ka dur, namar ba ngim lah ban tip. Hynrei ka jingshisha ka long ba kane ka dei ka mine kaba ki khlem trei shuh la bun snem. Te imat lada ki don shisha kita ki briew, ki mat ki leit, ki mut leit pynkhuid ban sdang biang ïa kane ka jingtih tuh. Ba ka District Administration napoh East Jaintia ki la leit peit, ki la leh ïa kaba donkam, bad ka kumba ong mynne, te ïa ka jingshisha ngin sa tip hadien don bok ba ngin ïoh kem ïa kine ki briew kiba ïoh khamtam ïa uta u sordar ba ngin tip don em shapoh bad ha kano ka dur, namar ba ngin ïoh ban ïit ïa ka jingshisha.